Akan jo kini ka school contract jangka sarkar ki basa wingkam matagasni kaliman hajar haka sanat jangka sadar police station halo ka jo pengat di pulit aki kenan ki baper hai ka bedi bekerja hi jo ki golang kan ru tarik mata ubanai ka belajar ke jiga siap kerkas nak kalian di pulit kini ka be kran ki ong bekerja ki bet wada ki pulit ki pengat akan ndo ka kondan ru te habang iwan hang ne kamot long lagi nakaleng ka sadar police station bagi khot ba hirapan khot hajer yangi kumki noi kai amar ba dei ba ha tu ke jingjia ka ba nru tarik hang te hapo ba ngiyat ka rally te ka tu ka ba ngi nang te ila ai ka FIR namda ki tu ki don way ubah kawang yu tirgas without uniform te ngim tip udai manu ngimla man tip te ka ta ka way pat long ba ki klampenon kami ki woman police sang tu ba ki namta ki pulit namta ki noi kai kan thai jongi ba ki la su le da ka bor bar bar ki don ki klung tu tadi kata ka de ka way ka ba ngingi nang tengi pa ngi aya ka FIR nrei hadin kata pa andala ka tu kan ne marsitayo barang ngingi la sya pengat sya FIR kala de ki polis yangi tadi kata ka way ka ba ngi wan hang ne ban haje nakaliang ka jongi hajing sya ngingi buram ya ki polis department mar baki de kinong yada te henrei habangi longkum ne pat ni sya IFIR kala da ki polis e kemudian kami ka de ka we ka e ka ba ngingi pat pau da ka jing sukhia kum ki nir ngen buram ya ka polis department bat nakaliang ka polis department ka deban buram ya ka ain ka deban trekat kum ka ain nakaliang ka ta ka de ka we ka ba ni te henrei ni hang ne bangi wan hang ne kemudian baki pengat bagi ban kena betang nakaliang presiden rai presiden morwe unum la ban sim karai rai dei mangihi kinoi kai mangila sim ya karai ba mangin mi bang yat ya karali nang te nak kenong ba apa sekretariat rai ka jiano tu ka jingjia ka ba ka e ka ba ngim la isu ban klet ya tu ka jingjia hang tu ba kami ka jing ban thai bom tear gas tam bagi don ki kan thai ki ba armet ki don klung ro hang tu ta ka di ko way but ida sosi nri toy kata ingis kama ikni ki nang ba kini ki jing pengat ya ki kendon sikhong abang iwan ne ki sim ya ki kerteng ki sim ki kerteng jong ki yangahi kumju ya ki kimi pa ya mei ilong ya ki kiauru bati hanman dan ne ki jing sim kerteng kalong ka ka ba to yo le se nakaliong ki junga ngas penpau ka jing sukhia dan rei to compare kata pisim rei nakaleng jungi ngingi dawai ka hok lada pi pengat ki kendon ibakum kino ru ngingi mlele ngingi haban dawa be ka hong ba pidai ban sim nabanta ban thung kambiang ngingi kumba ngingi la trei bros kata ka de ko we bat lada pi pengat kino ki kendon ru ngingi rong balak lai ban ngim ting ban ngim salia ru yata ki kendon bangi de ban ngat lagi de hakino ki ain ru ngingi salia marba ya ka jingim ka jongi ya khuja jongi philakni adi kata ka we ba ni ada pi pengat kan ete nreng ngit kam ba sarkar kan sasim ya ka senjam ba na benta kan ni ai ba kan yo ban perkhat na benta ka jongi ban penkut no ban ai ka jingi de biang sai sil pat ba ka jingim lang salang ban yai kan long ka babe ban ti bat kan long ru kan numle ranya ka jelahi bro ka we kumba hakini ki por beladat ngis kam nang ne sakmat kan long nyu i ba ka jelah jongi kan long ka bajab